Hadien lai sngi ba uwei u samla u la kynthih na jrong jong ka jingkieng Byrnihat sha ka wah Umtrew, ïa ka met kaba sah jong u la lap noh hynne ka sngi da uwei u rangbah uba khat shyiap ha ka shnong Morok Dula, 14 Mer jong ka Kamrup District, ka jylla Assam. Kum ban shu pynkynmaw, utei u samla uba la tip kyrteng kum u Wanphrang Sngi Syiemlieh na ka shnong Nongkyndang, Saiden, u la leit ban kynthih sha ka wah Umtrew na jrong katei ka jingkieng Byrnihat, hadien ba ka la mih ka jingïakajia bad la ki paralok ka bym hun sam ïa ka pisa kaba mih na ka jingdie ïa kawei ka mobile tuh mynha ka step jong ka 12 tarik mynta u bnai. Hadien ba la ïoh jingtip ïa katei ka jinglap ïa katei ka met ïap, la pyntip noh marmar sha ki bor pulit ka thanat Byrnihat, kiba la leit ban shimti ïa katei ka met jong utei u samla kaba la per ha ki sla um da kaba pyndonkam lyngba ka lieng bad pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban pyndep ïa ki jingdonkam katkum ki kyndon jong ka aiñ, hashwa ba kin aiti noh sha kiba ha ïing ha sem.